Hadien ba ka Argentina ka la lah ban pynlem ïa ka England ha ka semi final, ka jingïakren kaba kham bun tam ha ki social media kam dei tang shaphang ka jinglehkai jong u Messi, hynrei ka dei ruh shaphang u nongap gol ka Cape Verde, kata u Vozinha. Hadien ba ka Argentina ka la jop ïa ka England, u Vozinha u la pynpaw ka jingsngewkmen jong u bad ai ruh ka jingïaroh ïa u Lionel Messi. Kane ka la pynlong ïa ki nongkyrshan football ba kin ïabynta lang ha ka jingïakren, namar ba bun ki la kynmaw biang ïa ka jinglehkai hapdeng ka Argentina bad ka Cape Verde, ha kaba u Vozinha u la pyni ïa ka rukom bat bol kaba itynnad bha. Ha katei ka jinglehkai, u Vozinha u la pyrshang katba lah ban khang ïa ka jingther jong ka Argentina. Wat la ka kynhun jong u ka la rem, hynrei u la long uwei na ki player uba la ïoh ïa ka jingïaroh na kiba bun. Hadien ka jinglehkai, u Messi ruh u la pynpaw ïa ka jingburom ïa ka jinglehkai jong u Vozinha. Mynta pat, hadien ba ka Argentina ka la pynlem ïa ka England bad rung sha ka final, u Vozinha u la pynpaw ba u dap da ka jingsngewkmen ban ïohi u Messi bad ka Argentina ki poi sha ka jingïakhun kaba khatduh. U la ong ba u Messi u dang dei uwei na ki rangïalehkai kiba khraw tam ha ka history jong ka football. Ka jingïaroh jong u Vozinha ka la pynlong ïa kiba bun ki fans ba kin pynpaw ïa la ki jingmut. Don kiba ong ba kane ka pyni ïa ka jingburom hapdeng ki player, wat hadien ba ki la ïakhun pyrshah. Kiwei pat ki ong ba ka jingïaroh jong u Vozinha ka pyni ba ka football, ka jingïaburom ka kham kongsan ban ïa ka jinglehkai pyrshah. Ki fans jong u Messi pat ki la sngewkmen ban ïohi ba wat ki nongïalehkai na kiwei pat ki ri ruh ki ai ka jingïaroh ïa u. Ki ong ba kane ka dei ka dak ba ka jingnoh synñiang jong u Messi ha ka football ka long kaba heh bha. Ha kajuh ka por, ki fans jong ka England ki la pynpaw ba wat la ka kynhun jong ki ka la rem, hynrei ka jingïakhun ka long kaba itynnad bad ki la ai jingïaroh ruh ïa ka Argentina namar ka jinglehkai kaba bha. Ka jingkren jong u Vozinha ka la saphriang stet ha ki social media bad bun ki nongkyrshan ki la share ïa ka bad ai jingïaroh ïa ka mynsiem jong ka jinglehkai jong u. Bun ki ong ba kane ka dei ka nuksa kaba bha ïa ki samla nongïalehkai ba kin tip ban burom ïa ki nongïalehkai kiba khraw, wat lada ki dei ki liang pyrshah. Katba ka Argentina ka dang pynkhreh ïa ka final, ki paidbah ki dang ap khmih lynti ban ïohi la u Messi un lah ne em ban rah sa shisien ïa ka nam jong ka jinglehkai kaba khraw. Hynrei kawei kaba shai ka long ba ka jingïaroh jong u Vozinha ka la pyni ba u Messi u dang ïoh ïa ka burom na kiba bun ki player ha kylleng ka pyrthei.